Kinoi lambat nongkersan jong ba Martin M. Dango, MLA Berim Karanikor Constituency, haka khat artarik urumpang araja arpusan kila lejban penyaso ila di bat kaseng NPP, haka jingalang kabla long hayeng sa jong menteri rang ba ka sarkar jelau, ukonrat kisang ma hasilong. Kumban syukudau dang hakini ki kendiat sngi kala don ke jing penyaso jong inong kersan jong ba Dango syaka seng NPP bat kumbalong menta borok kinong kersan jong MM Dango kila runglut syaka NPP na kabentaban ai jing kersan bepura yo ba Mandilos Nongbri ukertong MDC ke NPP na langren hakane ke election MDC. Uba Mandilos Nongbri boleh thu boleh tresi tambah na kabentakan ni ke election boleh thu bakumbalong menta kathan kaput kala nangklan namar ke jingwan penyaso ki noi lambat ki nongkersan jong ki we ki sangsan partai hamman la ki jingyalang. Ulapan pau ke jingkerman scam bag jingwan penyaso jong ki kamtam ki nongkersan jong ba MM Dango ke seng NPP kan yok khet yo so jingjob ha kan ni ke kenti ke bamenta. Mene ka step ngiladon ke jingyakren laslem don artio laitio ngila don gajing ekren ringkat bat kinong yalam jong sardango bat sardango ba kinwan no ban ai jing kersian ya ka parti ka jongi hakan ka election MDC bat menemen step pila yoi ba haswa bakin mi ban lek kendu yo chief minister jongi sar korat songma kila shong shwa hayeng jong sardango bat lingba ka jing yo jingbit jong sardango kilawan kendu yes chief minister jongi sar korat songma haka Jakasa jongi tebat kil dakoi kasur kila ai karai hakamat chief minister ba hakani ke election kin ai ka jingkersian ka bapura na benta ka parti NPP tina kaleng ka jonga ngadap da ka jing dokumen aba kidan ya kani ka mensim banwan ai jingkersian ya ka parti ka jongi bat ngi pedeng sengom haro sya ka parti ka jongi ya baro kinong yalam jong sardango bat ka weglong nga ai kubleru ya sardango bala ayang akan ika jingkersan dakaba ila pak kelut yakin yalam jungu ban kersan ya ka parti ka jungu syabordar ka parti ka jungi kala nangklan but man kasni ni habangi pelong ya ka meeting tikibun ki nong yalam bat ki nong kersan jo ki parti ki penyasno bat ka parti ka jungi haman ki meeting na ki parti kum ka parti UDP bat ki parti bat ni haba pio iba kamtam kinong kersian jong sardanggole parok kilawan lut naka area border ban kersian ya ka parti ka jongi te ngashkwa ban ong ba nakaleng ka parti ka jongi hakabaya de bat ka border area ngila long ka baklan tam hakabaya de bat ka ni ka election ka bamenta ngala tresitom na benta ka ni ka election bat ka parti ka jongi kala klan ha bat bunna kinong kersian kilawan ban kersian ya ka parti ka jongi haka jingalam ka jonga kum kandidat para ka jingalam jongi baro lang kum blok nelbi kum blok presiden bat i ka jingarap jongi bana ibadai inong yalam pakamakhmat ini bat lingba ki jinga sto jongki kiba kidi kinong kersan yo startan gong midon ka jingkermen ka baskem ma pangin yo ya ka jingjop akan ka election ka pemerintah bat next camp ba ning sapo hi syakatong akan ka election ka pemerintah Habatin pej bahagi kishap ka shap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya